paru kan de jong pi lada jing I hanga pi kloi ai ti Chime utemen beria somla tep yo la don long le single hanga jing pna thliel tila kop o moi na ktien pen bete ka jing shonya kum no phim le ran phi le samla ya phi nga la de ban khot pa pa ka per the yang aru kum no kan kren ban tre ya phi o bala keren be kumta ngadai urang baba shong samla jing mu jing perkhat jong alas kem bantai ya kalong ying long sem torai kong thei yang to se rai no bat phi ban yo pen be ya tho perkhat yo hadin ba phin ba be phin nom yo ubriu ya phi ban mane Nothing your piece open bed yanga on the lang ya pin saklet yanga bantu rumah sakit shika perthai tang shu bakla jong nangi kenthai kamen semen ta kam don ka jubang lada pi to ya sha ya a kata jing tiang dai ka jing so perthai lada pi tre pin so pi nai perkhatannya jing kren jong ki briu ya galawe jong pi kan pen sniu kata jing tiang dai ka jing so perthai lada pi tre pin so pi marwei nai perkhatannya jing kren jong ki briu ya galawe jong pi kan pen sniu Dalong kumta ya pingan sabyang ngabet bhashwa habaro gilyang shwa katangan haban perkhat arsin namar dalatam om la randin perkhat kam kloi yo lap bakut yo shawengan don ka jing mun hang ta pin yam pin sa jau dut dayo ki wei pin sa What I can jong pi galong gabi kumba pi gula yang aban leho pin ke pa ma pi la da pi tho na lei le rungam long kumta ya pi ngan long nong ri nong da ngan it hok ya pi na du ka men sim ngaku laria